Naduh ki por khyllung khynnah jong ngi, tang shu ong ba la poi ki por election, ka mut katno ka jingsngewshongshit. Bad tymmen, bad khyllung, bad kynthei, bad shynrang, ka mut ba la leit ïa mareh. Bad khamtam ha ki sngi thep vote, ka long ba ngi ïohi haduh ki tymmen ki kro, haduh ki bym lah shuh ban ïaid ruh, ki ju leit ban ai ïa ki vote. Hynrei katba nang mih ki sngi, ka juk ka la nang kylla, ngi la nang ïohsngew ba ynda ki la ñiew ïa ki vote, ki ju pyntip ba ki nongthep vote ki long katta katta, kiba jah ki long katta katta. Te kaei kaba pynlong ïa kata ka jingjah jong ki nongthep vote? Te nga wan hangne mynta ba ngan pynshai, ngan mih shakhmat beit na ka bynta ka jingkordor jong ka vote, ba ngan ai ka jingpynshai ïa baroh kiba sngap ïa kane ka jingkren jong nga. Te ka jingkordor jong ka vote ka long ba iwei pa iwei na ngi iba la kynjoh ïa ka rta kaba 18 snem, ngi don bynta ha kaba ngin jied ïa kita ki nongmihkhmat. Ba kita ki nongmihkhmat kin wanrah ka roi ka par ha ki constituency jong ngi. Te bad na ka liang jong ka sorkar pat, ynda ki la poi ha kita ki kyrdan jong kita ki shuki minister, kita ki shuki bapher bapher, ka mut ki leh sa ka kamram ka jong ki ba kin ai kaba bha na ka bynta jong kita ki nongshong shnong kiba la wan pynnoh synñiang da kita ki shim priah kti. Te katno ka long kaba sngewtynnat ba ngi ki paidbah bad ka sorkar ngi ju don bynta lang. Te bad ka dei kata kaba nga wanrah mynta hangne ba ngan pynshlur, ngan pynshai ïa ka jingkordor ka vote. Bad ba haduh mynta ruh ngi shu ïohsngew ba ki ong ba ngim donkam, ngim don kane, ngim don katai, ngi la don ki shibun ki jingeh ruh, ki ong ngin leit ïa wad shaei kata ka sorkar, ngin leit ïa wad shaei uta, ngim ju kwah ïoh ei, ki ong kumta. Kata beit ka dei kaba nga ju pynshlur ïa ki, namar nga tip ba ka sorkar ka ju leh bha naduh ki por kiba mynshuwa ïa nga ruh bad ïa kiwei ruh kumjuh. Ngi tang shu leit rwai hangtai ha Doordarshan, hangtai ha All India Radio ruh, tang ar sngi lai sngi ngi la ïoh ka pisa. Katba ïa ki skim lei lei te katno ka sorkar ka la leh bha na bynta jong ngi ki nongshong shnong. Bad ngi la ju ïoh haduh ki skim kiba bun jait, ngi ïoh ki subsidy, ngi ïoh kita kiba ïadei katkum ka kamram jong ki nongmihkhmat. Te hynrei ki nongshong shnong pat kiba bun hi kim sngewthuh, ki ong ngin ïa wad shaei ïa uta, uta shaei un ithuh shuh ïa ngi. Ka mut kata ka dei kaba nga ïohsngew paidbah ba ki kren ïa kata. Te ngan pynshai hangne ba ka sorkar ruh ka ju da buh kyrpang ïa ki jaka ban ai vote. Ka mut ba ka ju buh ruh ha la la ki department na ka bynta kita ki kam ki jam kiba ïadei bad ki nongshong shnong, ba ka sorkar ka ju mang ka bha na ka bynta jong uwei pa uwei u nongshong shnong. Te ka dei tang kata kaba nga wanrah hangne ïa kata ka jingshai, ïa ka jingkordor ka vote, ba baroh iwei pa iwei na ngi ngi don ïa ka hok ba ngin ïoh la ka bha la jong na ka sorkar, ym ba ki ong ngim ju kwah ïoh ei. Te kam dei kumta, ka mut ba ki nongmihkhmat jong ngi ruh ki khmih lynti ïa ngi ba ngin ai ïa ka vote. Ka mut ma ngi ruh ngi khmih lynti na ki nongmihkhmat jong ngi ruh ba kin peit ïa kiei ki jingdonkam ki jong ngi. Te tang kawei pat kaba nga kwah ban wanrah pat ïa kaei ka jingkylla shuh shuh kaba nga shem pat ma nga ka long ba ha kita ki por ba mynshuwa, kiba ha ka por kiwei kiwei ki sorkar ngi ju ïoh kita ki jingïarap, kita ki bhah jong ngi na ka sorkar. Ym ju don kata ka jingthew shiliang, jingnoh shiliang ban ong ba ïa ki tymmen ym mang shuh. Te mynha kane nga la leit ïa kawei na ki training kaba dei na bynta ki khynnah samla. Tang ba nga pat de nga ba ju buh ïa ka training center, nga dei ba ngan phah ïa ki khynnah samla. Tang ba ka juk ka la kylla kaba ka bun ka jylla jong ngi ki jingjyllei ki jingsniew. Te nga hap ban shim ka jingkitkhlieh ba shuwa ba ngan phah ïa ki khynnah ki jong nga, nga dei ba ngan da tip ba ka long kaba shngaiñ ne em ba ngan rah ïa ki samla sha kino kino ki training. Te bad hangta ki la shem ba ka sorkar ka la pynbiang ki jaka sah, ka jingbam, ka bam ka dih bad ka leit ka wan. Hooid, ka la pynbiang shisha ka sorkar, tang ba ka dei naba ngim ïoh shuh ïa kata ka quality ha ka education jong ngi. Ka mut ba ngi la bieit lut ha baroh ki liang bad ka sorkar ruh kam ïoh shuh ba kan ai kita ki jingshakri ki paidbah ha ka rukom kaba ïaryngkat katkum ka juk bad katkum ka mariang. Ba ynda nga poi ha kata ka jaka training ki ong ba kane ka jaka ka long kaba la mang ïa phi, kaban ïa sah beit hajuh bad kynthei bad shynrang, te kam long kata ruh. Nangta pat bad ki kumbor ruh ki ai ban kup ha ka ri jong ngi kaba khriat, kaba ngi ju im ha kane ka jylla jong ngi kaba khriat, kaba ngi ju kup da ki nep rajai. Lada ngi leit sha ki thei te ki thaiñ nongkyndong baroh khoit ki ju wan kito ki delegate kiba ki long ki jingïaseng kiba pher bapher, ki ju pynbiang ki nep jaiñ, ki sa ai ki blanket nalor. Hynrei kat ha kata ka jingkhriat mynkane u January 27 tarik, ki ai da i kumbor ba shu kup kito ki daju ba shu khlaiñ ha surok. Bad itu ba ki ju kup kito ki khar bangla kiba dang shu wan poi wir, ki shu kup da mohkhlieh. Te ngi kup kum kita te haduh ba ngi la ïa khriat baroh shi miet. Te nangta pat, bad nangta pat ka bam ruh da ki musli musla kiba kum ki jingbam kiba sha dkhar, kiba ym dei shuh katkum ka standard ka rukom im ki Khasi jong ngi lane ka rukom im katkum ka mariang ka jong ngi. Namar ba ngi dei ban tip ba katkum ka mariang ka jong ngi ngim ju bam masala ha ka ri ka jong ngi. Dei tang ba ngi leit sha dkhar ba ngi dih bha ïa ka um, ba ngi tip katkum ka mariang ba ngin ïoh ki jingbam kiba khuid, ba ngin ïoh ka koit ka khiah. Te bad nangta ba ngi tang shu poi hangta ruh mut ngi la ïa khura kpoh baroh. Te kata ka long ba tang kata pat lada nga wanrah ïa kata ka complain, ki ong ba ïa ki tymmen ym ïalam shuh. Te tang kawei kaba ngan pynshai hangne ba lada phi ong ba ki tymmen ym ïalam shuh, te kata ka mut lada ka vote ruh ngim dei shuh ban ai, te ngi ruh ngin ym khmih lynti. Hynrei na kawei ka term sha kawei ka term, na kawei ka election MP sa ka MLA sa ka MDC, ngi ïa leit kumta lai lai sien. Te ka mut tang ba ngi la tymmen ngim don hok shuh ban leit. Te kata nga kwah ban wanrah ka jingpynsngewthuh, ngam shym kren beiñ, nga hap ban pynshai ba kin ym kren tohmet ïano ïano, namar ba kane ka ktah ïa baroh ki nongshong shnong, ym tang ba ki kren tang ïa nga. Namar nga nga don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki jaitbynriew ki jong ngi, na ka bynta ki khun samla ka jong ka jaitbynriew jong ngi. Na kata ka daw nga sa wan mih ha kane ka rynsan ban pynshai ïa kine kiei kiei baroh, khnang ba ki nongshong shnong kin tip ban kheiñkor bad ban ai ïa ka vote jong ki, bad ba kin burom ïa kita ki nongmihkhmat. Te khublei shibun ïa baroh kiba sngap ïa kane ka khubor.